Lada ka sorkar ka penbiang jaka shipo akar ya ka HPC kumba kilabu kendon ya ka sorkar ban penkendria yakina them yo molong kata kala penken ya ka land transfer act pensgo unong yalam yutwing ka khnam uba Thomas Pasa ya ka dei ka jing persya jong ka khnam yutwing uba Thomas rengkat ka seng kilayang persya ya ka sorkar lada ka ai jaka ya ki kharmetor kabalong arspa square meter kawai kalong yeng hanodon jaka ka sorkar hapo jaka municipal bot ban ai jakari yaki lada ka sorkar kala ban ai jaka yaki kandon jing ayu ban ai jaka lem yaki parodo prasnam kibasyong dukan haki lenti ki singkin pensngo uba pasa shushu uba pasa ulaytu baka jing dawa badbu kandon ya ka sorkar ban ai jaka yaki harijan kaladei baka penken ya kalan transfer ai sang tipo motor kawan kerjing dawa ban yo baki pan sarkar sipo ekar kat kapisa ban sikit sinayeng hi haka jing i gani kajing pan over ambitious te joki ni kino bo arja pika leti ban kong ba ka sarkar kamla ahi ban ai kani ka jaga sipo ekar jing ni ki harjan namar bala ka sarkar ka ai kan lang ko bajing pen khan pada ya kala sarak but kini ki harjan umbala mat pang ka sarkar ni no prang kidi kibasa tu kidi kinong tri jongka Shillong Municipal Board bat lada ka Shillong Municipal Board ka pukriya iki sakiwi par ikota ku kinong tri jong Shillong Municipal Board kidi ban kongu manta ko ba i nadu menen ikop ban i kumba ki harjan ki persang ban diktit ya ka sarkar jela ka jongi te nakalyang ka jongi hi ya kani ka cingdawa jo kini harjan ni penpa ba kari gajing dawa ba khan nongrim ba bomla hi ban pedang daleliru bat ka sarkar ru beri bensu ya ikhtiar ka jongka banum entertain kumi kini gajing dawa khan nongrim namar balada kat kum gajing thumu jo kini harjan hi le si kwa ba kin yo ta spo ekar ga jaka kin sinaying bat kin im pahu wahai nang ta pada kin yo kam try sinon ya kung takinong suksnong bapura bi jong kajela ka jongi ki babon ki khasi jongi ki bala sha evik nakapor nanti sai polong ki sha pun kriya ngami iba sokar kan ai kata ka spo ekar ni kata ka pisawan sinai babon ba ki benta dan ki jingjia haba ki khasi jongi la sha weng na ki jaka ki ba fair ka sokar rekum kan ni ka jingdawa dan compensation ka sokar mju ai tingi kerman ba ka sarkar kan sim dia ka juk ka senjam bat kamri bat snap ya kum kini ki jingdawa ko kham nong kelam ka dei nga i hatu por ba dang la pen khlam no iti ka jingking no ke kumon phan kasi bi jong jo im jak po da ki pho snam no ka to ka la tham no ki hang ti ha po ground parking jongka jam kham don kata ka du no balenti ban ong mi senang ai pisa ban sina dukan ni ai kata ka jaka ka babiang iki na ta ka dau ka sokal kama ban de siang gumne yakni harjan ru kadi kadi dawa ka jongki ga long moren pat ka bamla ban pedang kalian kaseng jong ni percaya kani bat ni tentu ka sokal ba kunum snap ku di dawa